Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kumshibenta jong kajing rakhi ka fourth Janjatiya Gaurav Divas lani ka Tribal Pride Day hapo ka district ka office jong ka SRESDID Riboy district kajing itray lang bat ka umling CNRD block S Cirrus bit hanin ka sngi ka arpasantri kalayo ban punongi ka jing lang jong ki khot SHG beper kinong rep kinong ram snong jong ki khat wait li ki snong bekintop ka krpyang bor khushi shakat Mausen tai, lum ka a, sao noldi, solat rim, nartam, kado, lang padon, bat ka solat thamai hapo ka sinong kerpiang Riboy district. Hagani ka sngi don lang Dr. Celestine Lingdo MLA jong ka sning constituency, ubala don rengkat bat balalong ru kumukong san, kadba Raja Brahma, project director jong ka DRDA Riboy district, ulawan ban shimti yiga benta kumusumbut kong san. Lingba kini kajing rakhi rayo ruban penlongi program ajing pensyai halor ke localization of sustainable development goals kajing ajing tip halor ke village level development plan kajing atho ye ke khana jing job halor kajing pentre ye ke scheme PMAYG bat ke scheme MGNREGA da orang ba snong ke kerpiang uba pi kro. Hagani ka sngi layo ruban pendep kajing bam smai na benta ka lek khoi lek suba bat ruban pershayu drong nalor kajing plipat ba ye ka pungdok kha hakasnong kerpiang kabalashna lingba ka scheme MGNREGA kajing thongding ye ka bala tip kum ke ek ped ma ke nam bat kajing plipat ba ye ka yeng jong ka kong Rachel B ka bala thau lingba ka scheme yeng baduk ka PMAYG Haba keren yang ka sngi na kalyong Dr. Celestine Lingdo ulo ay ka jingiro kerpang syabaro ki pajba ki balawan man sim benta kamtam hakum gini ka por ot kaba kum kinong rep ki bonkam halaki lingkha ki pentor na kaba ong ba kum gini ki jat program ka ajing mentoy yakihi ula pentip ru bagajing temu jong ka program kalong ban ken ma borom gi nong yakun light load ki badai ni ki than reolom jong ka India hi baro ka way Ulang pementa ngimyo asu kata kalat banyak kon light load ni kabenta kari Henry kajing light load kaba kum kilong menta ki bangi hap banyak kon kalong na kajing light load na kajing dop kajing light load na kajing beat kajing sadin bat kajing light load na kajing beat But baro kini ki self help group ki balawan na kisinong ki bamarjan kilong kami be jongi ngatip kane kane ka por ka bar tem ha na ka banta jong pi hamtam ki baret ko ba mo kane ka por ban lum ban ot te henry philap like por ban wan ban ngap ya kane ka program ka ba pen mentoy pi lara pi ya ka tu ka program sheet karon ka jingtho wong special gram sabha kam orientation program gram sabha kamot ka meeting snong mo ka meeting snong ka bakerpang te aktu ka kolom maningkong pinapay Janjatiya Gaurav Divas celebration lasdang ha usnem arpuai na central government bankin mau burom ya baro ki freedom fighters ki badai ki tribal ladakadi sa Jharkhand sa North East hak India bro gawe baro ki badai ki paik riulum ki tribal ki bala simbenta haka jingele banyo lailoy na ki doli tekani kade kesnem ka basaw tengas ko sarong madong hang ni bangidon kirang ma sunong na kisunong beper baro saudong jong kane kisunong to mga bat mapiting imyo syu kalap banya simbenta ya kata ka freedom struggle lane ka jingya simbenta banyo ka jing lailoy na gidoli ngila lailoy lupa tangba ka jing lailoy ke ba mga bat mapingi haban simbenta menta ka pun ba kawai ka jing lailoy na ka jing duk kabar ka jing lailoy na ka jing big pat ka jing sadin kabalai ka jing lailoy na ka jing big hadu mentang ayo snow badon kibriu bompat trek ban sundur adhar dakeli balai baka balang na batay kung ta ngabat mapi ngide ban snow sorong bangidon ha kane ka por ka bamenta ngila ban ong bangiru ngide ki freedom fighters
fighter nam taga na gabanta ka jingig big ngin presay ki parlop chongi mga ban mapingi long ki padon bok ban ong ngide ki freedom fighters freedom mayu ban like na ka jingdok na preng jongpi we song hane lara ka kti jongpi ka like siliang ngakwa ba pinra ngan bu ka jingli kat nongot ki ba kwa ban duksa si jingim torakti mundon redon kan nongot ki bakwa ban reuspa ban roy ban parakti baro hi amdan uwairu bakwa ban sadin tede hang ni ba ka department nadu central government ka state government leng baki officer ba per kata ka kintin convergence mo kajing yetre lang ki tenan per banwan ra ka karoy ka pa ibabui ong tanga kini ki sistem tam ar pusau teligi PMAYG kabamut Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin Gamut Kesinong kiying baduk ar pusau teli katangi Kenya kador silak santusan hajar kawai kane Kesinong kayo tanga na kabanta kiying baduk lai po nyaw lak ar po hajar tengkat